Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Nakajingmi kajingdawa badai ban pha Tohkit CBI halor kajingja jarngai ki Nong wan jungok kai pathai shikurem hakaba yakamat yap ushenrang lasai nariat arliang hajar kakshat waisaudang katbaya ka kanthai pat ampat lap ksai hadu benta uba AL hack MLA ke BJP na penthorum krap baru menteri hak sarkar MDA2 ula pen pau ke jing Kyrshan ban penlong dakatai ke jing Tohkit Ulaong, hadiin bakla ja ke jingja ki shikurem haka arpulai tere ujemmang arja arpusan ulah hiar sesora ban bot dien na ke jing patha ki noilam BJP na jela kite ki arngot kata na Madhya Pradesh. Uniu noilam BJP ulaong bakal long ke basngosi badan kattu katne ki national media ki bala penbot nam ya ke jela Meghalaya. Ulaong ban sukenno babarok ki Nong Meghalaya ki dei ki Nong Pynïap Briew ki basniu ka bamla ban pediang. Laong uba heng ubala benrap badagi hajar ngot ki Nong wan jengok kai perthai ki tuoj man kapor sa Meghalaya bat kam judan kum kene ke jingja lat no tengkhat bala bandai nakabaki bakla hi dalade badaki nu ki weipat ki daw ki ho ke jing ni ong dot kam hi ke CBI inquiry kam mi kata bet ya kadung nu ga jingja kadung nu ga jingge dan kam ban pha CBI inquiry wat nagalian jong state government bu anul bud chief minister lat ha ega thi da kam ta CBI inquiry yang ta CBI inquiry kai badi bande nagalian jong state police ngila le ke benda bar badi nagalian jong DC yang liang jong administration makiru kila le kat ka bala ibor ta ka benda bande ya kene ke search operation sa tai sepo sara adin bala le si bod ma ke ke bat nga dalade hi ke jingja ka ja ka flight trick ka south trick la po jeti adin ba ngayo ega kon da po ki MLA na bagi leader jong ka BJP na po Madhya Pradesh nga would next day na late ban daladi hi ban pelong i meeting ban le i ka search operation baro nadu ki kahima nadu ki volunteer jong ki hima ki baro ki samla jong to ga songsora maki baro ki la yatre sitab lang menwat i ka search operation menwat i ka belanja ante asora Andre mo UI pada menta kalau mereka masuk si hadu kata-kata dan ki nei baro ka national media dan kata ni national media ro bapudnam begari Meghalaya kai gene ga masuk si pelan ka bagi numla bana pediang ya gene ke jingkren ke jongki menta ki tho apo ka yeng jong tu ragoban sang tai apo Madhya Pradesh yang dur ba I did not die, I was killed. That is very wrong. Kalau belong he was killed baro Taba kam de kaliang jugi pulit ke kam de kaliang jong baro ki administration kita le ya kalaga jong benta menwa di jing sisa. Rimenta men keno pada bandong baro ki dong Meghalaya ki di bandong Pynïap Briew, ro ki dong Meghalaya ki di Briew ki basniu ya kata ti ki ngin nak berpiang lanu ru. Mar bahang ni amdi tang kita ki turis ki buat nang po Meghalaya jungi. Hajar gut ki turis ki buat man ke sngi po Meghalaya. Kam judan kenu ki jingjar ko baja ko kani. Hoi ko wei a ki jingjar hang ni yang tai numla ban kiat. Kelabande ni ke jingja ke jing baklahi daladi kelabande ke jingja na kedu benta kedu ke daw re benta ban keno hi yang hi kum ginong Meghalaya hi kendam mi kata ke jingno ke jok ka jingpa ya ga sarkar jong Madhya Pradesh ka state Madhya Pradesh ka sarkar India wanong ba kamdon kedu ke ba ke dong Meghalaya ki dong ki Briew ki persya ki tourist ni persya ki dong ki Briew ki mana ba ngim judon kum kata ngingi welcome ba yang kinu ki tourist ki welcome ba ki Briew mana baru ki bawan na ka bota wan jungok ka pothai hapo gari Meghalaya ka jungi ni welcome ki re badong ba keno pa de mangi ki Briew ki wasniu ya kata ti kinom na deng lanu ru ngimnom na man deng kata ngatin kan be da ka basya ya ka sarkar padeng we ka sarkar hapo India hi borogowe ba ginumla ban ong bada ngin keno ya kanu ka jingja ban keno ai kinong Meghalaya inwat ya ka daw inle ya kata hadu bandalap ba manu boleh ai ki kam ke basniu bagi kita ki boleh ai kam ke basniu nga nagaliang jonga amde kum MLA BJP le ne kum de kum yu kup no shong jong Meghalaya ru ong ba kum kita ki jingjang ni konda mangidum ailat ikum kita ki jingstir wan berjah po ke state Meghalaya ke jongi pi bat bag turis ke don bon ba ki lat ke leti mata ke Meghalaya ke ladon ke jingmu ban bo ki turis gai mata ke Meghalaya ke ladon ke jingmu ban bo ki tourist security kita baru ke Meghalaya ni. Henry ke jingja berja hangdong individual in isolation. Kan jabe hangdong wala dadon ki guide ru la dadon security ru kan ke jingja
iba kendiat itu saja jingja kendon bagi jingja domnon bala hiru ban kian dikata ke jingja maru Briew sniu hi udan la kejong jing temu ben sniu yanu inuru udah shimet mau umde utau Briew sniu bale nak bantaga Nong Meghalaya umde ta Briew bale nak bantaga jait ben Briew kasi jaitia jongi ne garu jongi utau bole udah lihat ke shimet ke jongu madu mundur bole kata ban mengikum ginong chuknong jong Shillong Mail ngi condemn ikum kita ki Briew bole gidi kam sniu ban nga ongru ya sarkar ban kentu ke sarkar de ban kemi kum gini ki Briew ban pensitong ya kum gini ki jait ben Briew ki bale ya kadi ki kap ki sniu wa amde tang post Meghalaya hagno ru agri jong gari India de jong partai boro gawai ngemdi ban ailat ya jing sniu ko ban wan ban sensar hagane gari ke jongi le ne gadong gari ru Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya